Meghalaya Post.news. Kum kawai na kisenglong kami hariboy district kabapay bakmi na kabanta ka jingbit jingbiang bat kabaha kamiat jongkilong kami hariboy ka Women Organization of Riboy District WORD ward manta ka singi kilapan paw ka jingsong kya ka bajur halor ka jingja ya wei khulung balakano shatep im halaka kami hakawai kisnong hariboy district kumbala pa hakila pathay kubor haka jinglam ka presiden ka ward ka kong Mirajun Mersing kum ka presiden rengkat kidkhon manta ka singi kilalit ban kendo ya ka kilong kami kabrang sha sumar ha civil hospital nongpo baru banwa jingtip halor ka jinglong jingman iklung bakim shimlayo banlit pen na kadaw ba iklung idang dan hapdeng ka jing sumar ki doktor haba crunch kilat patay kubor ka kong Mirajun Mersing kum ka presiden kani ka seng kilong kami na riboy kalaong bakum kini ki jingja ka seng kamkwa satya banja hagani ka district bar kani ka jingja ka panja buram omtang ka yeng ka sem bat ka snong ka taw bar ka panja buram ru wan ka district hi baro kawai kalaong ru nakaliang ka seng habai kandu ya ka ti kilong kami kalapan long ya ka jing selok ban aim sim balada don kinu ki jing e ha ka jing im kam dei ban shim da kani ka lenti hendrei ka dei ban wat ikilat jingeram nang bakum kini ki jingja kinom jashu hakisngi bat ki por ban sawan hakaju ko por kala kan turu ya baro ki samla kan thei bashuwa bakin le e kanu ka kam kim dei ban le shongshit bat ki dei ban da perkhat bha ya la ka jing im bakum kini ki jingja kim dei shu ban jang bar hakaju ko por ru ka khot ka wer ya baro ki samla ka riboy makin ai ka jingi turei lang balada don kanu ka jing e kim dei ban sngap marwei bat ki dei ban wat ikilat jingerap ha ka ba ka sengru kalong ka bakloi ban pen ya ki jing e ki samla kan thei ne kilong kami hariboy district Hadian bakawai ke video kalak sapreng hagi social media bat kumjuru hapo ki media hagi negisi ha ka bangi yo i ya ka jingja ka basosi ya ka jingja tep im lo jang iwe ikulung kani ka jingja kani hapo Riboy district ya ka ba nakaliang ka jongi nim kwa ban pen pawi ka teng jong ka snong ti nakaliang jong ka Women Organization of Riboy district hi ngidap da ka jing sukhia ha ka bayade bat kani ka jingja ti hadin bangi la yo jing tep ba ine ilong kami bat kumjuru ikulung kia don hapdeng ke jing sumar hapo hospital tina kaliang jongi kum gaseng kan thai jong kaseng kan thai jong ka Riboy district hi ni wan hang ni hajaka ba ajing sumar ine ikulung bat ye ine ilong kami tina kaliang jongi ni layo ban kendu e ilong kami ni layo ban yakran bat iru ban ya aimen sim ya i ban ya selok ya i ti ke ik bas ko tanat kalong ba kat kum ga jing tip kalong ba ine ilong kami ila don hapadeng ka met ka basat ka bakalan wat lada kam dadi shi spa pesen makanaru nrei ila laj lagi jingma bat shu khendiat ha ka bede bad kulung ngila kwa mo ngila persang ban yo lej pji nrei ikulung idang don hapo SMCU kam dei ka jaka ha ka bangila ban lej pji bat lengba ka jingi phone bat imetron ibadei pej hang ni hapo hospital li ni sngotu ba ikulung ila long stable menta jena kaliang ke jongi kum ki siang long kami bat kum ki kan thai kanung ngidap da ka jing susi bani i kum ki ne ki jingja kham tam ha ka bangi juong ba ka jaka la ne kari bangi ngi shong kari kasi ba ie ke jongi ka tem Riboy ke jongi ka dei kari jong ka akor ka buram kari tip breu tip lei tengi susi bakum ki ne ki jingja ki ja hapo ki dong ki than ki jongi tena kaliang ke jongi ngi so ban ong bat ngi kenturu ya la ki dei kilong kami la ne la da ki dei ke samla bahaswa bakin syum hukum kini gisian jam lani bakin le ikino kino kikam bakin daya perkhat bah om bakin do shelle kerki namar ba kum kini ki jingja basusi kalong ru kabapen susi ya ublai umdei jang ki breu bat kawan raru ya jingja burom ha ka biadai hayeng hasam lani ya kasnong ka thau ba dia kadong ka thanhi baro kawai te khniar ru na kaliang jong Women Organization of Riboy district ni pha ya kani ka message kham kerpang e na kabanta ki kun samla bakin long ki ba husiar ya ladi haswa bakin le ya kanu ka kam kim dai ban le shong shit hanrei ki dai banda perkhat puson bat ngos ngo ban ong ru lada ki don kinu kilong kemila ni ki kun samla ki ba mat ki jing e ki ba mat ki jing jenjar ha ka ba ma ki kin hab ban shime kum ki ne ki sin jam kalong ke ek bom so tenat hanrei ni kerpat ya pi bafin subhaban ajing tip lang shangiru sha Women Organization of Riboy district ya ke ke bangila banirap ni kloy banginirap ifi Meghalaya Post.news.